Hagani ka por ka bamantang kwa ban hikai syapang arngut kibriu ki bakli ka ju ka jingkli ka jungki ke seriem bha ka de ka ju hi ka jingkli sywabangan poi syatang ai kblei shepi we baro haga kerteng u Jesus Christ nga i fi da ka jing i jung trai bat nga kwa banong ye phi pen kre bhai la de pediang no kala ka bamut shisha namar ka jingwan ka jung trai kala hajan bat de hing tang kwa banong ye phi ba la da kapoi kita kaporam la da fim pat pen kre fin sababi tading ta kat ba kadang don kapor kat ba utrai dang ai kalat yang i bangin pai ngin kala bangin ngej no finum du nong e iru em la da phi ngej ya kan ka ktien ge jong blai ba kham tam hi pediang ni ka ktien ba utau ktien hi bolong u Jesus Christ tang ni ka por mentang ni poino sya kan ni ka subject ya ka ba ngamut ban kren arngut kibriu ki bakli ya ka ju ka jingkli magani ka por nga kwa ban pule na ki kam ki apostle kan long ba khat riu kan ni ka khot ka ba laipo ka ba ong kum ni ba lailam no yaki shabar bo la ong akan rat ayu ka de yanga ban le ba on pen im yanga akan rat ayu ka de yanga ban le ba on pen im yanga kani ka de ka jingkli jong uni u jailer ne uni nong abbendi habau loi i ka bor ka jong blai habau loi i ya kata ka jingle pla ka jong blai ha ka bau lapen pau leng ba ka jing sekri ka jong Paul ba usilas kini kidan ha ka bendi late la khomi ki da ki kinjri bar ka ka baja ka ba kilarwai kila mani utrai ka bible ki thu ingi ka lawan ka ta ka jing knyu ha ka ta ka bendi bar lapen pra ya ka ta ki krdop jong ka ta ka bendi ya kata ki jingkang jo kata ka bendi ka babel ki thu yangi mo lagi puling ni khot ka barsan ga ong henry hamar siteng senya Paul bu silas clear wai ro you blay ba ki nongsa bendi ki la shashkor ki te shisndan kala ja ka jingknyu jumai ka ba kraw kat ban pen knyu no ya ka nongrim jong kita ki ying bendi te kumni ru la ple wang yi ki jingkang baro badi kinjri jongki baro la lot no ru pi habaki la rwai kila mani kila duai kila jaga ni ka kamba bo blade dala dehi wan ban hiar bat ban le kata ka kamba ka bor ka jong blade kala hiar bat kalawan kata ka jing knyu jumai ka bajur hadu kata la pen knyu ika nongrim jong kata ka ying bindi la pliwang ru ki jingkhang baro bari ki kinjri jong ki baro ru la loit no ong ktin ki jong blai kamu kita ki kinjri ki hap la ka hapi itu ki jingte ki jingkhom ka bla khom ki am ki hap la ka hap hi haba ka wan ka bor ka jong blai ba uni nong ap bendi la ku slai udang mudur be kita ki koi di baro akila ya petlut na kata ka ying bendi ula shim kata ka dakar umut bandung no ye la di ba de hang tabu pol upen sange ong idon hang ni i klempet pada yang tak kala penlengo ngan yu nung ap bendi habo i ya kata ka bor ke jong blai kam tam bagi taki koi di ki klem ya pet na kata ka yeng bendi pada yang tahu yu i kata ka bor usngu thu bagane kam dei ka bor breu kam dei ba jarang khat hendrai ka dei ka bor ke jong blai baru keli na Paul baru silas ya kata ka bor uang an le kum no kan kan rat uang ayu ka dei nga ban le ba an pen im yanga Nasudat plat bau ni breu uyo i ya ka bor ka jong blai baru sung thu banghaban pediang ya uni blai habu i kata ka bor bat ya kata ka chinga shem ka ju ula dei ban yap hanrai namar bagi don gidi syakri ke beshisha ka jong blai ula lat em namar kata ka de ka rukom lada wei koi di mo lada utong nong le kam sni uyo alat na ka bendi em ka bamut ka jing em jong ni nong ap em kal akut kat no tam ba kini kinong mo kita kinong sa bendil ni ki koi di kini aphetlut baro le kan ja ayu u ngai ndai tang u ndai ga yin ka sem ju baro em kin sa sya paniap ndai kala dei u ban yap ndai u klem yap na mar bu yu i ka bor ga jong blai ba ta ka kamba u kwa ban tip no i ka bor yu ta u badan ka ta ka bor u kwa ban tip no sundan yu ta bla le ya ka ni ba u i thu si sai ka tau angan le kum no akan ra bangan yo ya ka jing pen em tading ta ki senran ki jong trai ki ong Paul ki dan tau silas dan ta ong tikli athu to men nget how jisu uba utrai
Bon sepen ya me ba de ka yeng chong me. Ngat how Jesus Christ ma. Ngat how Jesus ba utrai. Tiang sepen ya me ba de ka yeng chong me. Tadai tam de tang ba pen ha ka do. Henry ba men yo snon ha ta ka men sim. Ho ya ka jing sham la de ban yap ma me ba ka yeng chong me la de ban yap. Namar kani ka jingja Henry namar bangidon mangi ki syakri ki jong trai melalaj hagado kanot tam la da medon yu Jesus Christ lai la da medon yu Jesus Christ kamut kamen sim jong meru kanom yap tadi tau ong pediang no yu Jesus bo trai tekam taun sepen ya me bat ya ka yeng jong me bat uni ubriu kum ta da ka jing sung komen ula pediang yu Jesus Christ ka babel ka ong kilay lapru ya ka tien utrai bat habaro ki ba hayeng jong te ula shim ya ki hakata ka ju hi ka por men miet pula sait no ki jing mong jong ki bat lapin baptis ya bat ya ki jong baro kumni ru bat ula lam ya ki shaka yeng jong bat ula bo jing bam hakmat jong ki bat ula sngo komen lembat ka yeng jong baro ka way ba ki le ngai ha blai tadi ta lapen kelai nu brio nadu ka jinglong nadu ka ta ka jing sutu ka jong wat ha ta ka jing ya dai ru bat kita ki koidi ru kila de menlong shiki nung shun rai anda ba ki yo Jesus Christ ma upol ukalalong uparlok jong uni unong abendi ba unong abendi ru ula kalalong snon uparlok jong upol ba usilas namar ba kilai syakrilang ju utrai bat apen ya bat ya ka yeng jong lapen baptis nan ba ka yeng jong hagata ka miet hi bat baro kilai kemen ong kitin jong blai rai ka dan sakawi ka benta pat ulo dan saway ubriu ru ba kali ka ju ka jing kali wong an lem no bangan yo ya ka jing panem nginya puli ka ni ka pon ka kitin ka jong blai Matthias kan nong ka ba khat khandai ka ni ka khot ka ba khat rio ni ngi ya ka ni ka jingkeli ke jong ne ubriu balong hang ni ke heading ka ong usam la ruspa kami ru uwei ulawan bulong u kono ikai babha ngan le ia ka babha ayu bangan yo ia ka jing imbam jukut uniru keli ngan le kumno bangan yo ia ka jing imbam jukut kumba ula keli uni unong abendi uni usam la ruspa ru ukeli ka juk ka jingkeli wan da kata kamen sim let's say uskwa ban keli dadi bolong serious ru let's say ban yo ya ka jing penim namar ba hau shimla le baklai ru mentan ngipet ba uni unong ap bendi lada baklatiak ula de baniap menre uni pat ubiang la ndal sedong namar khulmle ka no ka pop khulm baklai ru ka jing im ka jungu wang kono ke bahangan le ko bahayo bangan yo ya ka jing im bam jikut uti ulong u balai me khot bahaya ngam dan bahan rei tang wei ubau belai fi ujisu wang belai me khot bahaya nga namar ba uni usam la ruspa uklem yu ujisu bo de belai uklem yu ujisu bo de unong penem yu ujisu tang komu breu ujisu tang kum tau noi kai babha kan ba uni unong abendi pot ulai yu ka bor ka jong belai ulai yu ka ta kamba ulai yu sha bo de belai bale ka niam ta ka dau pediang henre uni uklem yu takadau wong nan leo takadau wong kono hikai uklem ken snap eu jisu klem itu iru eu jisu bo dei mo unong penem takadau jisu ong me khot bahaya ngam dan bahan rai tang wei bo blai lada ma ong yanga banga ngadei tang unong hikai kamut ngam dir bo bah udei tang blai bo bah balana mi itu yanga banga dei blai ngadei bo bah maru jisu ru ong ngalong manga unong ap lang berat bo bah I am the good shepherd. Kamut komunong ap lang berat uba baha uba IT no ya ka jingim nam takilang berat uday mau uba penim re uni ubriu klem itu ba jisu uday uba baha. Tadi ingta kay ka bajang ni uni ubriu dan uba baha re tang wei uba ublay hinre la de memon man besut cha ka jingim to sumari ki hukum. Jisu utip ong ni ubriu uday bo sumar hukum ta ka dau ai da kata ka ba usngulong confident ba. Ya ka bau sungos scam bau jisu ai dak hukum namar bu dei bobat hukum tu ai sudah hukum wong kum no landri dalam memon memblai sut sta ka jingim tu sumar ki hukum te ulong ha yikino jisu long menam peniap menam klem menam tu menam sakilam ler borom ikpa bela ka kemi men i jo pramal jan jo me kum yala de
why dah ke hukum bau ni long full confident langsung biang pelat ong nak hukum te ong kata tengah layak jipen baik wong no utau samlau lo ong hau ya kita baro ngala sumar ndok menang kena ayu pat ngadang duna ong ngala sumar nang kena kai ngadang duna kemudian ui la de ulang perfect ui la de bu biang ndong sedong tu no brio bu i la de bu biang ndong sedong kemudian mi jipen ruta se piru bilang kom tanah fiong lain pediang Jisu balai o Jisu dei tong noi kai vi o Jisu dei tang wei ni kita kinoi thu lupa udei ubreu ko manga ma phi la da phi ong kom tai o Jisu bo dei tang kum ubreu pin long thei kum niu som la ruspa uneu ruspa om tang bu ruspa aga pisa reus ngom ruspa ru ha kata ka bagenja men sim I don't need anyone ngam dan kam no ngan chu em bha bi kum ni ngan chu le bha bi kum ni ngala tip ba ba ngala yo ya ga jing penem kwa banong fi pe yo fi bakla kum bakla uneu sam la ruspa kaya bajang ni bau Jisu la ong tada memon ban long janai tu kilik no dia no kat medan tu ai hagi beduk temasio kan show happening patuan buat ru yang henry utau samlau ri osngau ta ketien ula lek no snau si na maula dan shibon kispa tadeng tal da fikwa ban snau biang snau bej ban ketaka jingle ke jong phi na ta ke jinglong jing im ke jong phi la fi kendo yu Jisu dei pin sa i ke jing dona la jong re la fin pat ya kendo sha Jisu dei fin so biang ben adong sedong takada habang yalap kat ni dona pedeng jong fi em fin pediang fi ni leu tau Jisu ngak wa benong fi ke ne ke sngi ki breu ki le si ki nom la ben i thu yu Jisu re kan ma ne ke wei ki ksui ki thu yu Jisu bo dei wei ki ksui ki septin yu Jisu ki tepru bau Jisu udeu blay udeu kon jo blay kon jo ba khli tame ani ki ksoi ki thu pleng yu Jisu budeu ai ta kwa banong fi la dam dan jing sakhi nang no bau Jisu udeu blay repet ba ki ksoi ki sakhi bau Jisu udeu blay ki ksoi ki da pendrit ki ksoi ki da shapting ki da knyu that ha ka kerteng ke jong Jisu ki de yu Jisu ki da shapting ado kata-kata kita wan krup kita damru kita mdai baki mani kita pendam yela dia khamat ke jong Jisu terita don pedeng jofi kyong ka biang ni kan niam jong ikom ni ka ap noi fi kan niam jofi kan om yalam fi sis de jong Jisu balaban ai fi ka beneng telafim itu yu Jisu bau dei blai bau nong penem tapi kwa ka jing penem pindo ka jing penem la dafim pedang yu nong penem namar dei tang Jisu ubadei unong penem kwa peni fi kata ka khot ndo nang kong ha ka por bu angel wan mania kendo mo ya ka Mary kena makan yo ban pun yo tai klung ban pun yo Jisu ka po jongka uni angel ong kom ni gospel Matthew no man kong ka khot ka arway ka ong kan karu yo kun men khotru ya ka kerteng jo Jisu kani di kekentien ke bau angel Ukraine ru ya Joseph kan karu kon men khot ya ka kerteng ke jo Jisu naba un pen im ya laki breu na ki pop jongki dei dang Jisu ubala ban pen im ya ki breu na ki pop ke jongki dan mano bala pen im ya ki na ka pop ke jongki ubreu dala di unom la ban pen im uno nong yalam niam unom la ban pen im uno ubreu bala khai na ka breu bala khan o sembai jong ubreu onom la ban pen im dei dang Jisu ubala khan na ka breu da sembai jong blai marma hi udei ublay bawan may direct aga kapo lapun hi uda umen sim bakhoy badai tang ma ubala ban pen im yapi mdan ubreu bala an pen im fi mdan ubreu ne ka no ka nyam ke jinget ka bala an pen im fi kala ban offen ni fi kala ban pen mong ni fi re kata ka de jing shang ka ni fi de jing sung kia ka ni fi de jing iet mdan bala an pen im fi ba fi dan ka spa ka po fi dan ka nam ka burom fi la ban long si kum neu samla ru spa re ka bakhat du kata ka spa jong fi ka nam la an pen im fi ka nam ka burom ka bor ka jong fi ka ba fi dan de ka nam la ban lek lang bat fi le ne ka nam la ban yarap ya fi hagas ngi abaka mensim kan mi no na kan met ke jong fi dei ta udei tang Jisu bat ka ka pi don kam hagan ke por ta kan mensim ke jikit ke krani fi dan kam Jisu fi dan ni shlong ko abanong fi virus pa ba pim pedang re Jisu pi kan mi Jisu dei tang wei na kita ki noi kai pi kan Jisu dei tang wei na kita ki nong ya lap niam pi bakla na fi sung tho om ta
Kau mengalaong if repeat biang kiksut ki itu uji su deu ai. Terda pim itu nang no ro nrai to pediang ta kiksut ki itu ta. Kemudian pi rupiah ban itu ta uji su deu ai. Kiksut siap ting uji su kitep boleh uji suru bela ban berat biang ki sedu job. Tangan pani tak kot kendiat mo yo. Ban kampen scam susu ya kata ka jing batain ni kata ka jing kai. Lukas nong bapra kan ya dekot ke ba arab pra ka ongum ni. Tiaba ulayu iu jisu ula kaang ula dam krup hakmat jong u boluong da kaktin ba jam ngadon kam ayu bat me jisu me kun ublay bakli tam nga kerpat ya me wat penshitam ya nga na baulo hukum ya utau mensim bam khoj bon mi no na utau brio na ba labun sin ula ju kem ya u baul aphira ya u bad ula ju kum ya u daki kinjri bad daki narkejat bat haba ula pendekut no ia kita ki jingkum la be no ya u da uta uksut syakari klau baru jisu la kli u ke eka kerteng ke jong me u te ula ong upat ba na ba bon ki ksut ki la le rung hapo jong u ke eka beja kini ki ksut ki kerpat ki ong kum ni kat life way ke ong te ki le kerpat u ba ono menghukum ya ki ban le no syedujok Henry ladon hang tashkin hun ba ki sniang ki bam plang ngalor lum. Ti ki le kerpat yu ba un sya yaki ban lek rong hapo kita. Ti ula sya yaki. Ki ksoi ki datiang ki tep bet ba ditang jisu badan ka authority badan ka bor. Ban be ya kita ki ksoi ban be no aki ban berat ki sdu jok begini ki ksoi. Ki la shifting that ang ta ki kerpat yu jisu so bawat pa ing sdu jok. Rai pa ing ki kita ki sniang. Kita shikenun ta kisniang ke badang ya bam jing bam ta ulum badang ta jisu sha kilet rung bat ki nget ki ko ngo ia kata ka jing pha ka jong jisu kilet rung sta kisniang ni pet yang ni gidon do arajar tli ta kisniang kila kibur kita kisniang bat kile mare ba kile kan thi nak tang na lum chathi sepo duriau kila yap lot baro tadi ta kwa badang ifi kan ke sngim dan bor kabala aman pen em ifi kamdan kan no ka kerteng kabala am pen em ifi Kanamdan kanu ke bor ke balaan pen em fi ke babel ke kerensyai ke tangan pulih nak ikam ki apostel ke nong besau ke ke kot ke bakat ar ke ongkom ni ke ketien ke jong blai ke ong bad omdan ke jing pen em hano ha weipat na ba omdan ke weipat ke kerteng hapo ke beneng ye ke bala ya ki brio da ke ba ke dei bon pen em yangi omdan da ke weipat ke kerteng rela ai ha pi la ai hangi ye kata ke kerteng Bakata ketika kerteng uji sukres. Uji sukres uba pen im ya kita ki banget, uba pen im ya kita ki breu ki jako. Na kata ka pop ke jongki kan. Amdan ke jing pen im hano ha weipat. Ong kektien jo blai mar amdan ka weipat ke kerteng hapo ka beneng. Ka bala ai pen ki breu. Ka badai ba on pen im yangi. Ta ka shong api pediang film pediang ka tan re ni pen sngau ya ke jing shisha pila ban dom yangi pila ban don jing thut yangi hinrei ngi kran namar ngi e ya fi ngim penram ya fi tamangi kwa ya fi fin pediang yu Jesus Christ knang ba pin shulat im ai unong ap bendi ula yo jing pen ai namar kwa ya ke jing pen ukeli udah pediang shisha ru ya kata ke ketien ya ke bal pen sngau ru Paul ru Silas bala ke ski pastor bantai pen sngau ya fi ya ke ketien pediang yu Jesus Christ Maramdan da ka weipat ke kerteng kabana beneng kabala ai hangi kadita ka kerteng ujisu kabala an petem fi tading ta ko abnong fi soitan wala man syukur fi nong katukan niam jo fi kabiang kambiang kan niam jo fi ko abnong fi kambiang ka jim jo fi kambiang ubreu fi nget kambiang fiam nget tang ha ujisu Christ ko amen doai nam ta jo fi ne ka por men ta bo blai on bendekut ya kata ka jing te ka jing ko ma ka jim ka jong fi ki bate ki jumut perkat jo pi teng film tu stau teng film pe pang mo kata ka ke ba ka shisha teng fi sngo ya malendo ba ka perthegi fi klet no ya ka ni ka jinkeli ka badon kam ya ka ba fi haban address tading ta ka ba nong fi keli ka ni ngan le ka no bangan yo e jing penem ka jubab ka long de tang Jesus Christ Inda dua ni ke por ka bamenta. Try ni ke por nga ingo ye mepa. Kadua kerpang nam tani bang i di beruspa ngi go try download na dong sedong. Idon ke kerteng idon ka nam idon na dong sedong try. Tambo imdon ye me Jesus Christ. Isngo kum try ka biang lut ka jim ka ji ka spa ka fo ka biang lut na dong sedong.
Henry kata ka ditang ka jing syukur marka spa kan umlaan penim ka bor kan umlaan penim ka nyam kan umlaan penim kata ka jing don jing em baro kan umlaan penim kan umlaan penim ya fi Henry ditang u Jisu balaan penim ya fi haleluya ngaduai ba fin pediang yu Jesus Christ ba mun sim ba khut pen shai fi mun sim ba khut un plegi kmat jong fi mun sim ba khut shaun ai da ka jing shai ka mun sim ba jong fi fin shempang ba pin snow tu ba ga ditang ha ka kerteng u Jisu ba piyo ya ka jing penim Dwai do man taga sngi haga kerteng u Jisu fio ka download ka batmai fio ka taga Jisu to ka batmai ba si shafi pediang u Jisu ka ni ka sngi da kemen si shahado ka ta ba om ta mangingi kemen rega beneng ka kemen namar fila pendrit ilde hapo ka kti ka ba kraw bor ka jang blay but un pan kraw ya fi na do man taga sngi un pan shait bor ya fi un pan scam ya fi but da si sha un pan janai fi but u try blas dang ni ka kam ba haga jim ka jong fi ka ni ka sngi ma u in pan janai ya fi tat ado ka sngi u Jesus Christ tat ado ka jing wan ka jang u do ai nga da bless ya fi haleluya anum shania asyo ka spa anum shania asyo ka ta ka kerdan fi dan haga ta ka buram ka ba fi yo haga niam ka ba fi dan re shania how Jesus Christ nga do ai nga sngogo fi pediang you try ka ni ka sngi pang do ai bo mun sim ba ko unang dap unang shlay ka jing im ka jong fi ba fi ya om syo haga do re how mun sim haga teng Jesus nga do ai nga ker ko fi amen amen try nang ker ko fi ngin say kan do pat la shay ka sngi haga wai pat ka kubor stat Blake jing so on ker ko fi ko play shi bon